Kani ka All India Radio Shillong ka khubor an puli happy da imeri no ganti walang. Kimar ki bakongsan jong ka khubor mentaka step. Dan jing thumu ka sarkar ban penrungi phanyang petrol ba diesel ha ka GST. Kentat ke yang darbar thawan ya ka privilege motion ba kenno ya menteri rang ba uyalam bakalai ke yang darbar halor ka saskular thet boarding electric. Bat sedang klun ke jilap election ha ka jela Assam. Ki khubor ki babnya ka sarkar India mentnin ka sngi kala pensyai ba ya mentahi kampat dan jing thmu ban kentup ya ko phanyang petrol ba diesel hapo jong ka khajna GST ha ka juba bala ai da ka jing tho ha ka yeng darbar thawan lok sabha ka menteri plapi satingka jong ka sarkar India ka Nirmala Sitharaman ko ong ba ka GST council kampat ai jing mut AA ban kentup ya kitay ki mar hapo jong ka khajna GST Kala benrap susu da ka boong ba ka council kala ban sa Shimrai kham hadin halor kamat khajna GST na ka phanyang petrol diesel bar kiwe ki mar ki be day bar ka phanyang petrol katkum ka jingdawa jong ka por Kayeng darbar thawan jong ka Meghalaya kala kentaj ya ka privilege motion bala keno da ka liang persya ka badi ka sing congress persya yo menteri rang ba konat ke sangma ha ka bala keno ba ulai lam baklai ka yeng halor ka mat jing ikut ba ka NTPC house nem R1000 new ka bedi ba ka boarding electric ka jing kentaj jong ka yeng kalawan hadin ka jing tainia ka ba khlut bha na baro arliang Uzenit sangma ubalawan ra ka tay ka mat etay ka yeng darbar thawan ulo ong ba ka long ka ek ka baskung si shibon ba menteri rang ba ulai lam bakla shibon ye ka yeng darbar ba di ki pat jong ka jela ha ka bay day ba ka jing kut ba ka NTPC house nem R1000 new ka yeng darbar kala sakhi ka jing tay nia ka ba khrit pha namar ba menteri rang ba ula sothu bo zenit sangma ulai lam lenti biang shaka jok ka mat ekran ka bala dep ekran ha ka ni ka tayo bala dem Nakaliang jong zenit sangma shimla weng ya kamat etay na markata ulam phangka yeng ula bo ekate ka jingkli khamat ki dekhot baro ha ka bo konat ke sangma ula yo ya ka jing penksan da ka voice vote ni ka sur jing menjur jong ubobon Ha Assam ka jingilap election na ka benta ka jing thap vote ha ka thop ka baningkong kala nang khlut shishu da ka jingwan yelap jong ki riu san perthai ki bakhampau ringkat bagi keluar jong ki sengsan perthai pa pher la sakhiru bagi khon ki kti jong ki nangelam rangba ki tre borba ban kirsha ni ka seng ha ka baki don ka khon jong presiden ka BJP ha Assam kalit yelap election ha sorbhok kat ba ki khon jong presiden ka seng congress kilit khro e ki nong thap vote ha gopur kani ka pateng jong ki khon ki kti jong ki nangelam ka san perthai ka kring bhai ki nong thap vote ha bon ki jaka Laban pen mau biang hang ni bo MP Gaurav Gogoi ukhon jong Tarun Gogoi ulam khamat ya ka jing pen kre election jong ka seng congress ha Assam ka jing bishare ki kot ki sla jong ki kirtong ki pathamu ban yakhun election na ka thop ka ba ar kala long min nin ka sngi saus pa prangur ki kirtong kila de penrong kirteng ila di ban yakhun ha ka jing jit nong mi khmat thamai sha ka yeng dor bar thaw an jong ka jila Katare ka bakhat do ka bagi kirtong kila ban weng kirteng no ela di na lampung ya khun ka dei ka khat nyau trik man tau banai ya ka jing tha vote ha ka thop ka ba ar la bo sngi ban penlong ha ka shitarek u ya yong ka jing jit nong mai sha ka yeng dar bar thau an jong ka Assam ka bakedop shispa arphun rengut ki dekhon an penlong ha ki lai benta ha ka arphun nyau trik u ber shitarek bat kan deu trik u ya yong ka jing nyau ki vote kan long ha ka ar trik u jemang Menteri rang badu kari Narendra Modi un sasam yala ki jing sngo ba ki jing mut jimpur khat jong u bat ki pat nyong shong snong kari ha ka program man ki bat ling ba ka All India Radio ha ka arpu pratarik manta ubnai kani kan dei ka man ki bat ka ba nyu pusan ka baju wan shi sen chibnai ling ba ka radio ha ka karu khubor jong u Modi ulo ong ba kani ka program ka plilat plilenti banya samlang ki khana jing jam ki buat terekam bat ki jing kendo jing im ki bana kalengari ki bala ban ai men sem jing shlur lem ki we menteri rang ba do kentu ya baro banya samlang ya la ki jing perkhat ki bala ban pen toy ki we ya ki ba an sapalat pat ba ha ka program man ki bat kani ka khubor ka wan chpi na ka All India Radio Shillong Laitali kijing belian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban light na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat shentur. Penjenga iway na iway pan. Habay don lang hajo.
Sait bahaya kikti bat beta bahaya ka kemat bat le kita bonsin. Tung ini trelang banile persya ya kejingpang COVID-19. Kani All India Radio Shillong kabuan lam shpi ka khubor. Kajing trekam jongki bank ha keleng kari kentup ruas Shillong kala syak tak jurmin nin kesngi namar kajing ki jongki nong tre bank hapo jong kalama United Forum of Bank Unions UFBU bat ka UFBU kala pen pau kajing persyak ka bajur ya kajing thuon pen kelano ya kajing long trai jong artli ki bank balong trai da ki jela. Ka UFBU ka bakedup hapo jong kaya ki kendai teli ki seng kala khot penlong ya ka jinge ki da ka basange trekam ha ka khatsan bat ka khatn ru tri uleber bat kala kamru ba ki don ko bash phau lak ngot ki nong tre bang kentup ru e ki officer rang ba ki balai shim talang ha ka te ka jinge ki. Ka District Magistrate East Khasi Hills District ikong Isawanda lalu hakas ngisat jan kala ai hukum man beteng biang ya ka curfew ka por menmiet na do ka khat santri uleber hadu ka arphui tri uleber kumsi benta banyada na ka jing sapriang jong ka COVID-19 ka por bala buon penjari ka curfew ka long na do khatui beje menmiet hadu ka por san beje men step syu la khangru banya lumpat ba ka por mensi lada 4 yo jing bitshwa na ka DC. Ka Sarkar Meghalaya kala penut shispa 100% point iway not klur tingka ha ka basiu ikinong sya sumar jingpang hapo jong ka Megha Health Insurance Scheme MHIS ha ka benta ka basaw. Menteri wapet ya katanat jong ka kot kya uba ALHEC ula pentip ha kayang darbar tawan menhin kasngi bala dep siu shispa 100% klur shipolak prap kundai hajar hendru spa new pusan tingka tat hadu ka arpu hendru trik urempang hajar arpu wei syekito ki bedai hok banyo jingkershan naka scheme MHIS uba ALHEC ula pensyai kini hadien ka jingbu jingkli jong MLA ka nongpo uba Middle Bonds im uba ALHEC ula ya thu susu baki don sa saulak arpusan hajar saus pa ribu pratali ki longyeng longsem ki bala dep pernong kerteng thamai ha katika scheme tat hadu ka shitarik uleber. Karkum ka jingit ho jong menteri uong baya ka benta ka basaw jong ka MHIS la pentrikam da ka baya senrop lang bat ka pradhan menteri Jan Arogya Yojana PMJAY na usnem 8,000 kat kendai. Menteri ramba ka jala konar ke sangmah nin kasi ula ong ba la kem ya kendai pusan ngut ki brio ha ka baya dei ba ka jingti ba ka jingshalan be anyu do yong na ka jala. Haba jubab ya ka jingkeli bala keli da MLA ka West Shillong ba Mohendro Rapsang usang maula pentip bala perngat hakim mokot duma ya shispa saupo na ki arspa san po tali ki jing ujor tat hadu menta. Uong bala le e kani ban pentikena ba kum kidi ki kambean kim dei ban mishu hadin habun. Usembot Menteri Ramba ka Meghalaya ba Preston Tensong uong ba ka Sarkar kadang ap ya ka jing menjur na ka Sarkar pedeng ban penhe ya ka surok mau plang balat bat penkelai ka sya ka surok ka balak banyai arlan ki kali ha ka juk kapur. Uba Tensong la pentip ru ba nalor ka ni ka Sarkar jela kala buru ya ka jing kerpat akhmat jong ka Sarkar India ban kentup ya ka surok na du wailoi mau senram haduk mau kerwat ha ka map jong ki surok ba. Uba Tensong la kren ya kini kum ka jing jubab ya ka jing kli jong MLA ka mau plang uba SK Sun uba la bo jing kli halor ka ka mat ka bayadei bat ki surok kali. Uong ba ka surok wailoi mau senram ka long ka badan kambha na ka bentaban penkiu ya ka yok ka kot jong ka jela. Ke India kelalaban pendep ya ka jing ai dawai ya dana ka jing pang COVID-19 sya kumba like lor ngut ki brio tat haduk menta. Ka kubur bala penmi da katanat jong ka kot ke khia ka Sarkar India ka ong batang menhin ka sngi la dep ai dawai sya palat silak saupo hajar ngut ki brio. Ha ka wi pat ka kubur ka jing yo jing kot jing nong pang COVID-19 ha India ka lakiu sya ka khandai phun riu point riu pra na ka shispa. Ki bala lat nyok nyang jing pang menhin ka sngi ki don palat khat nyu hajar ngut. Katu kene ka kubur ka lakut bakalawan shpina ka All India Radio Shillong. Sngom haban apat mentase ka program ka banbon.